paralok baroh, kyrpang eh ïa ki paralok rawan kiba ju sngewtynnat bha ban leit sha ki jingïakob khwai dohkha bapher bapher. Te mynta nga wanrah sha phi ïa kane kawei ka jingïakob khwai dohkha kaba da hit shisha haduh katta katta ha ka 7 tarik bnai ba 12, 2024. Ha kaba ka bai rung lane ka dor tiket ka long tang 1500 tyngka shi ryngwiang wei khwai. Hynrei phin ïoh ïa ka prize kaba heh duh haduh 5 lak tyngka. Kaba nyngkong bad kaba ar 2 lak. Nangta ki 1 lak ruh ki don lai tylli. Te to ngin ïa sngap ba ngan pule sha phi ïa kane ka notice khwai dohkha kaba da hit shisha hapoh Ummir Mawpdang ha East Khasi Hills District. To ngin ïa sngap ba ngan pule sha phi ïa kane ka notice khwai dohkha bad sngap sngap bha katno ka jingsngewtynnat bad katno ka jingsngewbang ban leit sha kane ka jingïakob khwai dohkha ha kata ka sngi 7 tarik. Namar ka dor tiket bad ki prize ki long kiba ïahap bha. Ïa wan, ïa wan, ïa wan sha ka jingkhwai khabam ba yn pynïaid da i Bah Rit L Mawnai ryngkat bad i Trai Pung. Ka jaka ka dei ha Ummir Mawpdang, Pung i Bah Stai Sing Syiem, East Khasi Hills District. Yn pynkhwai baroh san tylli ki pung. Te ka dor tiket ka long 1500 tyngka shi ryngwiang wei khwai. Ka tarik kan dei ha ka 7 tarik u December 2024, 7 tarik bnai ba 12, 2024. Ka por sdang khwai ka long 10 baje mynstep haduh 3 baje janmiet. Ki prize ki long kumne, kaba nyngkong phin ïoh haduh 5 lak, kaba ar 2 lak, kaba lai 1 lak, kaba saw 1 lak, kaba san 1 lak, kaba hynriew 20,000, kaba hynñiew 10,000, kaba phra 8,000, kaba khyndai 6,000 bad kaba 10 5,000. Nalor kine ki prize kiba heh shaneng phin ïoh ruh i consolation prize sharum haduh 15 tylli mar 3,000 tyngka. 1500 ka bai rung, lada phi ïoh tang kane consolation prize ruh la ïoh 3,000 tyngka, la ïoh nonglypa ïa phi. Katno tam lei lei lada phin ïoh syndon ïa kane ka 5 lak lei ka la pynlong briew ïa phi bad ka la pynlong 600 ruh ïa phi. Phi la ïoh ïa kaei kaba phi donkam, khamtam ïa phi ki paralok rawan kiba ju kwah ban ïoh ïa ki lak barabor ha ki jingïakob khwai dohkha. Ym shah ban die jingdie ïa ki briew kiba nabar khlem da ïoh jingbit na u Trai Pung, yn shah tang kiba die wieh die khñiang ne tiar khwai. Shisien ba la dap ki prize ki rawan kim dei ban pynthut ïa ka jingïakob khwai dohkha, ka jingïakob khwai dohkha kan ïa beit shakhmat. Te ka por ban buh jaka kan long ha ka 6 tarik bnai ba 12, 2024 ha ka por 12 baje mynsngi, ka mut 7 tarik ka jingïakob khwai dohkha, 6 tarik yn shah ban buh jaka lypa ha ka por 12 baje mynsngi ha kane ka pung. Te ha katei ka sngi ka don ruh ka lucky draw, ka lucky draw ha kaba ki nongpynïaid ki sa pyntip ha katei ka sngi hi ïa kane ka lucky draw. Nalor ki dohkha rim ba bun yn theh thymmai 6 kwintal ha ka 1 tarik bnai ba 12, 2024 por mynstep. Yn jingpynthew ïa baroh ki jait dohkha, lait noh ka silver carp, kha heh khlieh. Ym shah ban sah jingbam katba ym pat dei ka por khwai. Te lada phi kwah ban tip kham bniah, lada phi kwah ban wan ïa shim bynta sha kane ka jingïakob khwai dohkha kaba heh bha 5 lak ka prize ba nyngkong, sngewbha phone ha kine ki number. 9612086026, lane 7629065105, lane 9366973025. Te phi dei ban phone beit sha kine ki nongpynïaid khnang ba ki nongpynïaid kin pyntip kham bha kham bniah ïa phi halor kane ka jingïakob khwai dohkha kaba la hit shisha ha Ummir Mawpdang, East Khasi Hills District. Te tang kane, khublei shibun, ngin sa ïakynduh pat ha kawei pat ka video.